kong nga ai ngu ya U Blei ya ka jing don kat ka jong u bangila ban rakhe pendan burom ya kerteng ba khot bat badon bor ka jong u bat ka dei ka sni ka bangi sdang ban Pule ya ka women's week bat ka women's Sunday bat nga ai U Blei women's week women's Sunday ya phi baroh bat ngimla ban pelong ya ka women's week women's Sunday kumbachule henrei ngile Lyngba ki YouTube channel bat nga ai U Blei ya baroh ki bapej bat sngap dakini ki rukom U Blei Un kyrkhu lang yangi kasinot mentla usnem kala pengkre ya ka teams na ka istar sau khan riu ki ktien ki baong kumle long Shlur ban wanrah ya ki Jingkylla ka sop team long Shlur hapadeng ki jingtenju ka sop team bi yang skem ha ka jingsisha ban wanrah ya ki Jingkylla habang yo ya ki kynthei na ka Bible ki ba long Shlur henrei ka bas ngau tenat pat ki kynthei ki ba don hapo kari khasi jongiru ki don hapadeng ki jing ba ki yakendo henrei ki ba long Shlur kata ka dei ka nabon sawian kumta ka Jingiaseng kynthei ka chet ya ka ni ka tayau ha ka tayau ba pin baptis ya ka dei ka kynthei ka baningkong ban pin kentang sya utrai ban pin baptis kumta ka women's week ka women's Sunday ka dei ka sngi kerpang ya ki kynthei ka jing thmu bakongsan ban pin Shlur ya ki kynthei ban Nongshim Bynta kat kum kasap baki don ban trei ya ka kam U Blei bat bakim sngu trai ya ka ban pin sutu iki ka baar ka program trikam jongki ka komiti baper kum ka kam yalam ka temperance ka Bible study ka hostel bat ukhau kam kasam ka bahispa san pho ka ong to yaro ya u namar ki jingle ba kraw bor jong u to yaro ya u kat bakum ka jing kraw ka batam ka jong u mentangan poi mun sedang no ia ka jing sakri jong i ni riewai da ka jing riewai ka ba sau spa sau kulai to ya lam yang i ku kenrat kat bang ding ya chaprang hakilin ti bat kelan ki bangi ya kendo lang ki ya le ka do bat melsiem benta i la sibet syun ki jing pensoi jong ka perthei ki pendap da jing bomhon andala dep kini ki jing riewai ya kerpat ya i Margret Nongrum ba in pensngau yang i na ka jing Pule bat duwai na ka ktien ka jong Pule Yeshua mengandui ngan Pule katu kat ni ktien jong Blei bala Nongshim na ka istar o kitab istar kal nong ka ba sau ka khot ka ba khat sau khat san bat kumjuh ru na ka kitab Daniel kal nong ka ba nriu ka khot ka ba khat nriu khat nyo
bat kentien ki boong kumni nama lada pan sngap no jar ha kane kapor de ka jingyarap bat ka jing pelat kami na ki ju na ka wei pat ka jaka handrei pha bat ka yeng upa jong pha phin jot no bat ei batip le se phala wan sha kata ka hima khnang na ka benta kabakum kane kapor onda kumta ka estar kala hukum yaki ban pen phai ktien ya u mordikai onda kumta usiem ula hukum bat kila walam ya u Daniel bat kila bread no ya u hapo krem kising deus iem la kren bat loong hau Daniel u Blei jong me ya u bashakri klem daput un pen im ya me bat la walam ya umau bat labu halor ka khmat jong kata ka krem bat usim la shon mohor ya uda umohor jong uhi bat ka mohor kirang ba jong urudie ba on pen kala ai ru em shapang u Daniel de u Blei na ka buram khu kini intien sngo u dong pendam lang ha ka jing duwai kuk pa jingi bam neng ngawan ban ai ngo eme try su hani ka por bat klimat ka bamenta ya ka ba mehi milari mila sumari ngi aksi ki balalinyo baroh bat kumjuh haduh ni klimat ka bamenta ko try su bi e tunang ri nang sumari ngi try su aksi ki por ki bang sa baroh ko try su bi e kum ka Jingiaseng kynthei ni don ban khe ya ka woman weeks bat woman sunday try su bi e long ring kat lem bat ni bat long ring kat lem na long ringkat lem bat long ringkat lang naduh sdang jong kane ka women's weeks bat long ringkat lang bat iwei pa iwei Nongshim Bynta khnang ba ka jing shakri jongi kanong kabaya bed bat kabaya renti wat labun na preng jongi ko try su him semala ban wan ha ka yeng ka bakantang ka jong me ha preng ka jing don jong kane ka jing pang klam corona virus ndrei ngadwai ban ka pat me try su menyara bor ba krishan bor ye iwei pa iwei para bangai khnang kinla rakhe ya kane ka woman weeks but woman sunday hala ki jong ki yeng ki sem ki jong ki bar ngadwai ru kham tam ko try su ba min isnei ru atrai su ba min long ringkat lang atrai su bat ni atrai su iwei pe iwei atrai su bat ngadwai ru kham tam atrai su to long ringkat lang trai su bat ni kom ki khun kynthei ai bing la man rakhe ya kane ka woman weeks hak ta ka jing shakri lai lut ka jongi ba ngadwai ru kham tam atrai su ya ka ba mehi min isnei atrai su ya ka jing duwai ba jing karpat ka jongi atrai su hoi walang shakri ya ka tang ka khot tam ka jongi haki yeng ki sem ban rakhe ya kane ka women's week but women sunday ndai ai ba ai ba ka bor musim jong me long ringkat lang bat ki rempe yeng kristan try su ngadwai bat ngabu jing duwai shami ba min isn e try su ban pendu pendam ya kane ka jing pang klam corona virus khnang ba mangi kum khon kristan atrai su nila atrai su ban shakri lai lu ya ka tang ka khol tam ka jong me ba ngadwai ru kham tam atrai su ba min isn e ru atrai su ba min ma ba klet i pop kiring kang ki bam sham jing im jonga ki ba ngapun si ya ka mon ko hol tam ka jong me hoi try su bon shen jing im jonga am shama lam su bhai ka mon ko hol tam ka jong me and they to isn e ko try su banang hikai nga try su manang lap subhai ka mon phoi tam jong me hak sing ki por nang sa baroh smo ko pai jing duwai jing khot pa jing nong pop kini baroh ngo adem pan teng Kristus pnem amen to Blei Un kyrkhu ya ka shakri jong u na ka benta ka na ka ching Pule bat duwai bat benta ngen poi no shaka wei ka benta ka ba ngin yo ban yo sneu no na ka ktien ka jong Blei na i Mrs W de khan ngin shim Bynta na ka ching ruai ka ba ars pa lai pho bat hadien ka ching ruai hadien bangila dep ya ka ching ruai nga khot ya i dei si shadow khat ba in ai ani ya ka special number ngin ruai da ka ching ruai ka ba ars pa lai pho si pai chong uchisu renti baroh lang ha bariu katuroi yangin tur saprang kres u kapten chongi u badon bortam sha ka ching chop thiau yangi un yalam si pai chong uchisu
Ten jong ke duwai ke dia lam yang ah. Bangit be ia nungkong ia ngai ngu U Blei ya ke bau ula ai ngai ke met ke bakot ke bakhya ya ke bangala bangan yang hakani ke jaka ke bakentang ke jong try mangan yo ban sam ya ke khubon ke ktien ke jong Blei ban kumjuh Nongshim ya kabu ban ai khu Blei Women's Week Women Sunday ya pilang baroh ke bedan Bynta ban sngap ban shashkor ya ke ktien ke jong Blei Lyngba ke YouTube channel ke jongi ti Hashwa bangan poisha kani ke Bynta kwa men pendam ke jing duwai au Blei pa jingi bah penangi wan hanjan jong me atrai kani ke por atrai me yo I atrai ha bakum ki khun kynthei atrai jong ka balang atrai ke yo ban rakhe atrai ya kani ke Women's Week Women Sunday atrai bar kumjuh atrai kat kum ke theme ke balapen shong Nongrim atrai na kitab Esther atrai Jisu ke bang long Shlur ban wanrah ke Jingkylla atrai to ai bor mami atrai hangi iwei kum ki khun kynthei atrai bengin long shisha atrai kita ki rieu Shlur atrai bengin mi shakmat atrai bengin yalap eka gospel na ke ktien ke jong me atrai but iwei atrai mensim atrai in yo eka jingpen im atrai dan rengkat ru atrai but nga atrai ke shakri ke jong me atrai ke bansam ke khubon na ke ktien ke jong me atrai o atrai me I bangalong tang ke briu atrai ke bajat ke pop ke baram atrai ngamdan I atrai na ladi atrai hindai ke baroh atrai nga khmit enti na me atrai do bor mensim jong me atrai to the apo jonga atrai ke ni ke por atrai ha ke bangan kren ke jing shisha na ke ktien ke jong me atrai dan rengkat ru atrai ke ni ke por baroh ke barang sa atrai na bai kini baroh ngu ngadam ngapa na kerteng Jisu bandong penem amen ka thim ka ba ka sinat hi ka labo ha uni usnam ka baong long Shlur ban wanrah ya ka Jingkylla lani ngila ban ong long Shlur ban wanrah ya ka jingbha ka sab thim e ka baong long Shlur hapdeng ki jingtinju bat ka sab thim bi pat ka baong long Shlur bat ka thap sab thim bi pat ka baong yang skam ha ka jingshisha ban wanrah ya ka Jingkylla kwa ban pensngo ya phi menta
kat kum nang ka kitab Esther kalenong ka basaw ka dekat ka bakhan riu ka baong khilet ya lumlang ya ki jiu baroh ki badan ha sushan bat tu yesha jingit nak benta jonga bat wat bam lemne di laisngi menmet lane mensngi ngaru bat ki thei samna jonga ngin yesha jingit kumjuh bat kumta ngan let shapo sha usiem ka bamlong kat ba kum ka an bat ladangan yap ai ngan yap kumta modikai ulalet no bat ulalet kat ba kum kata kabaka Esther kala hukum yau hangni ngila bangan yoi hangni ka tho shai baka Esther kaya sat namanta kibriu jong la dia bat ka long Shlur ru ban sha jingit namanta jongki wat haduh bandai yap ru te kani ka peni ba kani ka brio po ka Bible ka Esther ka peni ka nuksa yang iru kum ki khun kynthei kum nu bangin long Shlur haduh bangin IT ru ya ka jingim jong la dia na benta jong nu ra jong nu te kani ka thim ka ba ka sinat hi ka labu ka long ka badai por bha ba kani ki singi ki por ki bangi em benta kum bangi tep baroh bangi em ha kini ki singi ki ba jinjar haduh kata-kata khamtam mengi hangni hapo ka ri ba ka jala ka jongi bangin do ong kumnu ru ngidang lat na kita ki baroh hinrei habangi phaipan sakowei ka ri jungki wei pat ki jaj ben riu ini yo I ba wat kilamat ru ya ka jingkerdo ha ka bam kimyo watang ka bam ka ban bam ru hinrei ka ba don kampat ka ba don kam yangi kum ki khun ka stan lani ki khun ki jong blei ba ngin dei ban dan ni kata ka mensiam jong ka jinglong Shlur habangi ong long Shlur ngila habangi ong long Shlur kemut ayu habangi ong long Shlur ngila ban ong ki rieu Shlur khamtam hakini ki singi ki ba ki por ki ba menta bangi yoi bakani ka jingpang COVID-19 kala sare ka perthei hi barok kawai om tang ya kawai ka ri nrei wat ka ri ba ka jala ka jongi ru ngi menta bala bon kila nang bon kila nang mi na ki singi man ka singi ki yoi kini ki jingpang COVID-19 nrei ka bangi don kam ben le kum ki khun ki jong blei kadai ka bangin phai shu ha ki jing duwai gidai bangin phai shu ha ki jing duwai vi menta ki nurse ki doktor ki pulen ki sipai baroh kini ki bunkam ban sumar ya ki nongpang pangkadau kani ka thim ko ong long Shlur ban wanrah ya ka Jingkylla haba ong long Shlur kemut ki rieu Shlur ki rieu Shlur haba ini phai ba ka jinglong jong kani ka perthei ngila ban ong ki doktor ki nurse ki sipai mo haba ong long Shlur kemut wat ban IT haduh ban yap ru kim salia ya kita ngi khot ki rieu Shlur bat haba kumbangi tip mentai vi bon kini ki wat ki pulit ru ki bet ikini ki jingpang namar balai ki bet ikini ki jingpang namar ba ki let ban tur ban let I awareness sya ki brio kim salia shu ban kindayo ban kem tu jingpang ila dir kim salia wat ban yap ru kim salia vi ki doktor ru ki bon ha ki doktor sya ko wei pat kari jong ka perthai ki jungi bon ba ki yo uni jingpang ba ki bet na ki nongpang namar balai ba ki IT ba ki la IT ila dia met bat mensiam nrei ka pat ba ngi kum ki khun kristan bangi dei ban le kat kum kani ka thim ka balaong bangi dei ban long Shlur bat kumno ngin long Shlur ban long Shlur ngi dan kam ya ukres ha ka jingim ka jungi khlam ukres nginum la ban yo e ka mensiam jong ka jinglong Shlur bat ka baar ngin nangru ban yo I la dia kemut bangin ngin hab ban yet I la dia ngi long kumno kata fila ban syamru naga gospel jong Yones kalenong ka bakhat san ka dekat ka bakhat pra haduh khat khandai ki ktien ki boong kumni lada ka perthei ka shun ya phi phitep bakala shun ya nga menshua ya phi lada phila long na ka jong ka perthei kata ka perthei kan da ye ya ka jong hnrei na ba phimlong na ka jong ka perthei hnrei nga ngala jet I phi na ka jong ka perthei na mar kata ken kata ka perthei ka shun ya phi bat kebalai ngidei bantep ba ngidei ki brio ki bala jet jong U Blei lada ngim dan re kini ki laitli ki nongrem ha ka jingim ka jungi ngim la ban yo ka mensiam jong ka jinglong Shlur haba ni phairu haba ya dei bat ka Bible ki so ki bami na ka jinglong Shlur kum ki brio ha po ka Bible u Joshua u Samuel u Daniel bat bon kum ta ter fila ban Pule na ka ktien ka jong blei bat fila ban shim ya ki rieu Shlur ki ba lale ki kam ki ba Shlur hapo ka Bible bat
haba ni pai shau Joshua U Blei Un ya U Joshua haka lenong kaba ningkong ka dekat kaba kynthei uang tulang uba klan bat uba Shlur bha wat shep tiang lemni wat kyo namar utrai U Blei jong me udan rengkat bat me kat shaba melet tie ka benta ka ba ngakwa ba ngine perkhat lang hakani ka por bat ka benta ka ba ngakwa ba ne mirjing mut lang kalong ba kumnu ngin long Shlur ban yalap ya ka gospel kumnu ngin long Shlur ban yalap ya ka gospel kumba pi hakini ki sngi ba ki por ki ba menta bon ki breu ki layap om ba ki yap na uni ujing pang COVID-19 henrei ki yap ha jing shep tiang ki perkhat ya ke ai ke bansawan ki perkhat ba yo ngi long kumta shibon ki jing perkhat jongki namar belai namar ba ki tiang palan belai ba ki tiang ru namar ba kim dan yu kres ke jing em ke jongki kim sung tho ya ka ktien ke jong Blei kim wat ya ke jing shisha ya ke ai ke ba Blei ulakran ha ka Bible namar ba ka Bible kumjuh thok yang iwe piwe henrei ke ai ke balakran ha ka Bible baroh ka dei ke jing shisha ke ai ke ba Blei ulakran ha ka baroh open long lut eka ba open jalut eka tangka daw om dei bangin ki kuslai bat piyu iru ba kini ki ba ki bon ngi ki news mo man jan man ka por ngi yo i ba kini ki breu ki peniap no yela die ki shim no e ka mensim ka ba kordor e ka ba Blei ula thau ba ula bu yengi hakani ka slak hndo ki shim no e ka mensim ka jong la die namar belai namar ba ki tieng namar ba ki dan ka mensim jong ka jing shap tieng ndai U Blei uang yengi ba wat ju tieng wat tieng lemni wat kyo namar utrai U Blei jong me udan rengkat kat shaba me pai hendai habangi pai skini ki eki balaja ka perthai bat ni shamru bun kini ki breu ki ba penyap no yela dia bun ki dei ki breu ki ba menget ki ba klempat nget ha U Blei ha utrai jungi uji sukres hendai ki eki ba badan kam yangi kum ki khun ki jong U Blei kum ki banget ngila tip ya ka Bible ngi Pule ya ka bangi tip ya ka ege jing shisha ndai ka khubor ka banga kwa ban wanrah ka ni ka por ka long kat kum na ka gospel Matthias ka lenong ka ba shipho ka dekat ka basan ka baong wat let ha ka lenti ki gentle hasnong ki kenja samaria ru phi wat rong hendai phin ya let shakita ki langbrat ki bala ja no na ka yeng Israel kat ba phi ya ru to ya lap daong ka hima ki beneng ka lajan tu pen khia iki bapang tu pen khut iki bapang nyang tho le tu pen empat iki bayap tu be no iki suat phi ki bala priang ai phin ya ai te ki kintien ki bala tho hakani ka gospel jong Matthias kalong ba ka kuntu yangi kum ki khun ki jong Blei ba om ba ka jingelap ko jungi kan syukut no ahang ni henrei to ai ba kata ka jingelap ko jungi kan long ki we ki pat benriu ki bam sham la yo sngo ya ktien ki jong Blei ki bam sham la tip ya U Blei henrei bangin ya lap ru ya ki bangin yo e kata ka mensim jong ka jinglong Shlur bangin ya lap ya ki bangin ya thu ya ki ba U Blei jungi ulong ta U Blei uba ulong ta U Blei uba donbor bat ulong ta U Blei uba snai ki jingpang bat uba penkwat ru ya ki henrei buor ngi em kini ki si ki bamenta buon wat ki khun kristan ki jungi ru ki batip ya ka jing shana ka ktien ki jong Blei henrei buon ki kenran dien no namar belai namar bakim dan ya ukres haka jing im ke jongki te ke ek baka dan kam yangi kum ki khun ki jong Blei ba ngin bu ya ukres haka jing im ke jungi kham tam hakini ki sngi ba ki por ki bangi dap da shibon ki jing e ki ba ngimla ashu ban batai ho teng sung tieng wat ngarung sung tieng ndai ha bang perkhat bha belai ngin tieng namar ki e baroh ki jing penja ki dei ki ba kaman ke jong Blei lau Blei upen uman bunun penja ngim man sing ha ban sha ndai ka e ka bangi dan kam ban le pan ka dei bangin phai ka jing duwai bar kumjuh ru ngin yo i hakini ki singi ki por ki bambenta ngim yo bangin len sha ka yeng ka ba khoi ka bang kentang ka bangin ya lumlang ki bangin ya senglang ban manien pundan buram ki teng ke jong u ndai ngim do jin kyrmen pan ngiyo ban sngap ya ka ktien ke jong Blei Lyngba ki social media bon ki shakri ki jong Blei bon ha ki ba ngim la ashu ban jar teng ru ki bala pen mi na ka sngi na ka por ba ki yalap ya ka gospel Lyngba ka YouTube bar fitip hakini ki sngi ki por ki bamenta kumbong u Moses u let ban yalap ya ka gospel ha ka riklau henrei hakini ki sngi ki por ki bamenta ngi I ba ka riklau ka dei hapo ka mobile ka jongi kidai hapo ke internet te ngi aingo yo U Blei pat bakini ki si por ki bamenta bon ki shakri ki jong try ki ba yalap ya ka gospel Lyngba
Lyngba ki social media, but ngayo iru habang apet ikini ki shakri jong blai ki yalap ika ktien ki jong blai ki social media bon ru ki ba comment sang tu beki yo men siem beki shai ong ru hang tu ba ani ka jingkran jong fi ka long shisha ka bada ai men siem ngi ba fi da yo shisha ka ta ka sap kumta ter but bon ru ki ba kala ka bemet ki ba kala ka bemet Lyngba beki sha skor ya kani ka program beki sha skor ka ktien ki jong blai Lyngba kani ka YouTube channel Tia ke eke badan kam ru yangi hakane ka por kalong bat kumjuh ru yangi bengin yalap ya ka gospel Lyngba ka YouTube ne Lyngba hangno ru bengin yalap ya ka gospel tang bengi dan ha ka yeng ka bakentang ka jong blai bun ngi perkhat bakala teng em ngi sham jing ngi le ran bengin plai ka kerteng ka jong blai habangi mi sabar teng habangi yo ka program ngi pendap rukam ngi kran ya ka jing shisha kat kum na ka ktien ka jong blai tang hapo yeng mani ndai habala da ngi la mi na ka ni ka yeng ka jong blai Yala jong ru iklat no ngi yat no eka bun sin ngi ngop no ha jing pen shoi jong kane ka perthai haba ngi la tre ha ki kam ki jam ki jungi bun sin ngi ngop no ha jing pen shoi jong kane ka perthai bat kumjuh ru nga sai perkhat hala di morwei haba dan mo ki bakran kumni kumtei ne ki bale kumni kumtei bun sin ngim jupen ka ka be dei bat na ka ktien ka jong blai bengin ong pe wat le kumta na ma ka ktien ka jong blai la tho kumta ngi sham jing bha ngi sngu le ran bengin plai ka kerteng ka jong blai ha ka lenti sin kien nrei utrai jungi Jesus Christ uang wat sngu le ran ban plai nga yo bangaru nga le ran ban plai phi khmat jong blai Tia ke badan kam yangi bengin long Shlur bangin plai ka kerteng ke jong blai nong pen im jungi u Jesus Christ bangin plai ka kerteng ke jong u Jesus Christ ban wanrah ka Jingkylla ke Jingkylla ngi la ban ong ke Jingbha haba u doktor u sumare ki nong pang ki kon la da dan u doktor u basumare ki kimyo jingkon te kalong kumjuh ru yangi haba la pen shong Nongrum kat kum kani ka thim bangin long Shlur bangin yalap ya ka gospel bar habangi yalap ya ka gospel ru ngi khmi lenti bikin yo jingpen em Mungkin yo jing pen em. Kani kedai ke Bynta, jong kani ke thim. Bat ka sub thim bi ka baong. Long Shlur hapadeng ki jing ten jo. Long Shlur hapadeng ki jing ten jo. Ka ke jing mat habangi ong long Shlur hapadeng ki jing ten jo. Ho ngila ban ong bangi em kini ki singi ki por ki ba menta ki ba ublei utun jo yangi. Utun jo yangi iwei utun jo iki banget utun jo ru iki bamnget utun jo ya baroh utun jo iki babhabo utun jo ru iki basniu ublei julang ubasha shiliang ule kum jo ya baroh utun jo ya baroh iwei nangi te bon na preng jungi ngimla sha ik jingten jo ngisngo kumba klalong palat ngisngo kumba kata ke jingten jo klalong palat ka ba ngim sngu la shu bangin imru ha kane ka sla jong kane ka perthai namar beli ngisngo jinjar palat bon ngila bangen yu haka jingkut lat ke jungki ki penyap no ila dia ki ong bangim dan lat bangin la susi palat nrei habangi pai habaladangi tip shai ka ktien ke jong blai habangi pai ka ktien ke jong blai ka stiu pol apostol shikinong koren ka lenong ka ba shipho ka dekhat ka ba khalai ka ong kumno ka jingten jo kam shem langat hapi nrei haba ubriu ula ban sha nrei ublei ulong ubala ban shanya ubam sha ba untun jo ya phi ban ya kata ka ba phila nrei bat kata ka jingtun jo un thawru ekalat kumno khnang ba phila ban sha ya ka kata ka jingbot bo ong hangne ba un thawru ya kalat bona padeng jingi ngam sung thu ka kata ka lat ka bo ublei utun jo ru yangi ba uthawru kalat kata kalat haba ki brio pi ki brio haba ki langop ha ka jing sneu jong kane ka perthai bon ki brio ki langop ki khna samla ki langop ha ki drugs ha ki kenja ha ki kam auria ki bashir ke ki bapen so si ka mon ka jong blai u iet step u blai omju bitar kulma rengi ndai u blai upet uyit khmi ya ka donut bat ka mensem ka jungi bat utun jo ru yangi bat ha padeng jong kata ka jingten jo u ai ngi ka lat ba kata ka kadai ka lat ka bangin kala ka bamut kata kadai ka lat ya ka bangin phai shu ublei bangin map ya bangin pan map na ublei ya kita ki pop ki bangin la le ka jingim ka jingi baroh ki bangin la pensusi ka man ka jong u bangin phai shu u bangin pan map bangin ong ablei to map ki bangin la pensusi ka man ka jong me nrei bon kimlong kumta nrei ki lendat no ka bakut jong ki kadai ka bakin shu penyap ba yala dia om dan ti habaki shu penyap ila dia fimla bantip
lada ki em ke banjai ka jing em ke jungki bahadin habut le sia kan long ka jing em ka bah ya ka tu ka ba ki ju em ru ngimla bantep ndai haba phi penkut no ila dia pimtep ke banja but haba phi shim hi ka mensim jong la jong om dan jing ma but kata kita ki bri baroh ki bale kumta bala tikna ba ki poi be spo du jong but hangta pinshu yam pinshu linyar pinshu kordet lada phi kwa ba phin phai lada phi kwa ban kala ka bomut ru om dan jaka shu ye phi but om la shu hiru ba ban khot pat ko we jaka namar ba la ai kalat ye phi henrei phim shem la pendan kam yaka ti kani ka long ka benta jong kani ka sap thim e ka bong long Shlur hapdeng jong ki jing tenju bat kani ka sap thim bi pat ka bong yang scam ha ka jing shisha ban wanrah ya ka Jingkylla kum ki bangen ngidei ban long kita ki bayang scam ha ka jing shisha ka kum ka ktien ka jong ublei bakan long ru ka nuksa ba bha shaki wei pat ki bam sham la tip ya ujisu kris ya kata fila ban sham na iwei koren khat khandai haba ong yang scam ha ka jing shisha ban wanrah ya ka Jingkylla kai kita ka jing shisha ka dei ka ktien ka jong ublei ke baroh ka bala tho ka ktien ka jong ublei kam dei ka basyukran kai Nre baroh ka bala tho ka dei ka jing shisha haba long ban salong kumta ka long lut ka jalut haba ublei uang an sa penslei me ka perthe ka por jong unowa ublei penslei haba uang ublei bangan sa the ka ta ka khlam ka ta ka haka kinong Israel baroh ka jalut kat ba tho ka Bible ka jalut henrei bon na pedeng jungi ngim su nyo le se tharai ngi ong ba kam dei thrai ke bala tho aka bon ru ki bam ngai haba ngi pensngo kat kum na ka ktien ke jong blei mo kum ki ni ki Hindu ki bam shamla mat ke jing pen em jong uji sukres kim ngai hiru ke bala tho to bon na pedeng jungi kham tam ka ni ka ri India ka bangi em bon ki brio nang bon bha ki ba kim pat pedang ya u try jungi uji sukres kum unong pen em jong ki nget be hala ki jong ki nyam ki rukam ki ba ki dan henrei ke ba utrai jungi Yesus Kristus uang bangin yang scam ha ka jing shisha bar kata ka jing shisha ka dei ka ktien ka jong ublei ha bangi yang scam ha ka jing shisha om bangin shukun haladi kita ka jing shisha ki bangi tep henrei bangin ya thuru shaki wei khnang ba ki ru kin tep ya ka jing shisha namar ba ka ktien ka jong ublei ru ka ong to yalap ya ka gospel but to wanrah ru ye ita ilang berat ibala ja ni ibala sakmano but lada fi wanrah watang ye iwei ru imensim ibala jot no kat no ka long ka jing shat men ki angel habneng te ka long kumjuh ru yengi hatungi la mo bengin long kita ki khun ki jong blei ki bangin long Shlur bangin wanrah ya kita ki mensim ki bala jot ba kita ki mensim ki bala sakmano na utrai ki bala jengai no naki barkum taru utrai jungi Yesus Kristus uang hani ba uang bangangam dei kan niam henrei kalenti ka hong bat ke jing shisha barkum juru kum ki banget ba to ai bangiru ngin long bangin yat ha kata kalenti jong ka hong bat ke jing shisha khnang bangin menula ban wanrah ya ka jing bha ha ka jing em ka jongi ngila ban wanrah ya ka jing bha ha ka yeng ka sam ka jongi ha ka imlang ka salang ka jongi ha ka ri bat ha ka jaj ban riu hi baroh ka wei bat ka ba ngakwa bangan ong ha ka ni ka por bangi kum ki khun kynthei bangin long kita ki brio ki ba long Shlur ba bangin ra ya ktien ka jong blei bangin ra e khubor ka ktien ka jong blei shaki wei pat ki bam shem pat la yo sngo ki bam shem pat la mat ya ka bangin wanrah hapdeng jong kita ki lang brat ki bala ja la ni bangin wanrah hapdeng jungi iwei khanang baki kin tip ba kin yo ba kin la ban phai ba ki la ban pdyang you try jungi Yesus Kristus kum unong pen em jongki but ka khubor ka ba ngapen sngo hakani ka por ka long kini kat kum kini ki thim ka ba ka sinat hi ka labu hangi ka long ka ba yai ne ba u try haduh ka ba kut ka jing em ka jongi tang ini ikin tien iba khentiat namta ka buram ka jong ublei amen bentang ai ku blei ya baroh ki bala shim Bynta hakani ka por naduh ki
Pule bat duwai, ki nonglam ciruai, ki ba ai ka special number, bat kam tamru ya I Mrs. W. Dokai, I bala pensngau yang I ya ka kubor hakan ya kapor. Bat ai U Blei ru ya ki samla jong ka balang, ki bala trei si tom met bat mensim, ban penyo yang I, bakum kan ka por ka ba ba ban cincar, bangila ban ya lang na kan ka YouTube channel. Lyngba jong ki ngila ban ya snok tilang. Ban ai U Blei ru ya baroh ki ba bat ki ba sngap ya kan ka YouTube channel jong ka balang ka jong I. Bat ngin poi no siya bakut ka ching syakri ka jong I. Ngin yarwai da ka ching ruai ka ba ars pa an riewngeit. Try tuan ban kyrkhu yang I da ka bor ka ching ai. Ki ching kyrkhu kum ulap ba hangi menta to pensilai. Try to one ban kyrkhu yang I da ka bor ka ching ai ki ching kyrkhu kum ulap ba hangi menta to pensilai. Te a try mentangi kerpat yulap ba hangi to ai ngidang a try ngidang baroh lang to pentemai. Try ngis no bambi don hangi kat bangi dang ya sing lang shong bat ngi batu ya lam ru baroh har to pen kentang. Te a try mentangi kerpat yulap ba hangi to ai ngidang a try ngidang baroh lang to pentemai. Try haming ai di baroh met bat men sim dem bajing it jong mi gan yai dui tang hami jing suk shem. Te a try mentangi kerpat yulap ba hangi to ai ngidang a try ngidang baroh lang to pentemai. Try to snow jing duwai jongi dan jingit shaming ipai naga jing stay jong me lapa jing kyrkhu do ai. Te a try mentangi kerpat yulap ba hangi do ai ngidang a try ngidang baroh lang to pentemai. Ngin poi no siya bawai ka ching syakri jong I. Habawai ka ching syakri jong I. Ka ching ai ka badak biang jong try jong I Yesus Kristus. Lambat ka ching so islok batengen ba penchaj bor jong mensim bakut. To kini lai kini jong do haka balang ka jong I. Bat kumjuh ru ki para banget ki badon hakane kari.
bat hakari bat hak satalak jong ke perthei naduh menta bat syadu ki bom cukut ru. Amen.